ka myntoi bad ka jingïarap ïa i. U MLA ka North Shillong i Bah Adelbert Nongrum mynta ka sngi i la shim ïa ki lad ki lynti ban ïakren halor ka mat ba ïadei bad ka jingïai dheng kali ha ki bynta jong ka Motphran. La synran lang ïa i Bah Adelbert da u SP ka Traffic, u DSP ka Traffic Police, u OC ka Lumdiengjri Police Station bad ki rangbah shnong na ki jaka bapher bapher. Ha ka jingleit jurip i Bah Adelbert i la kyntu ïa ki nongñiah taxi ba kin bud ïa ki kyndon ba la buh da ki pulit pynïaid kali bad da ka jingïatreilang jong baroh yn sa lah ban weng ïa kine ki jingeh. Lada ki don ki lak tylli kali kam ïa lei. Namar ka dei ba don flow traffic. Lada ki don tang 130 tylli, lada kim don ka flow traffic, lane ki don ka jingkhlem akor ha ka jingñiah kali, ka block kan don beit. Te kane ka long ka jingkyrpad bad ha shuwa ba ngin ai da kaba tyngeh mo kum ka dorbar shnong ba nga kum MLA ryngkat bad police department, nga ngeit ba ki paidbah bad ki taxi bad ki driver jong ki taxi lane ki kali bapher bapher kin don kata ka jingsngewthuh ha ka jingñiah kali ki jong ki. Ka Seng Khasi